ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai lekai bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Nongñiah jong ka Revolution yada lakari, uba Arden Miller basayomoj, ula kentu yiki Nongñiah kali Kamai baki daiban Burom Markylliang nya ki Paidbah hadin baka jingdawa jongki kala orlong namar bakum bakalong menta ki Paidbah kila Kyrshan teli ya ka jingya ki jongki ula kenturu baki daiban long ki badon akor don Burom laha ka ktien ka tele bat kim daiban shule kat bamon kum balong barok shikat ta badulo ongru bakum baki Paidbah kila Kyrshan yaki ki dairu ban ai ka jing shakri ka bajanai tam na ka benta ki Paidbah Kajing kentu na kaliang kajang kalong pek kat ni kalayo kajing Kyrshan na kaliang jui ngi ngila ai kajing Kyrshan ene kentu ki Paidbah namar kalong ka mat ka badai kajing ki kalong ka badonong rim mereka wei pat ka banga ko ban kentu ki ba onda ki la bet ka sarkar kala pediang kan hapan pediang ya kajing dawa kajing ki basong ya kajing kentu pat na kaliang kajang ka baki babon ki pensmo bangi hapan kren ki kalong ken hap ban kren kena ban lingba ka association ka jongki ban pensengo thu ye ki driver Nongñiah kali Kamai ba kimdei pat ban le klem akor ban haras ye ki passenger dan bun ki boot ka jing le klem akor ka jing le mon ka jing bom tre jongki mo ban le ka jaka ka baki passenger ki nongshong kali ki kwa te kani kadai ban long da kumoi pat ka bangi khimiti bakin pintu jur ya baro bakin yo bakin ai ke jing shakri ke ban penhun yu Paidbah mo nadu ka ktien ka thlit ke baki kren le se ki kali nadu ka jinglai ka jingwan bakim di ban jet ka tang shaka baki kimon mar katar ka di ko wi ka pelong ki babon bakin kinum smotana ya ki kali Kamai babon tingi ko ba makiru kin nang ni shikma abangi ngil ai ke jing Kyrshan kiru nang ni shmat kin ai ke jing shakri ka ba janai ba ka jing shakri ka ba paka ye ki Paidbah kamtam ye ki passenger ki ba penon kam ye ki di ki kali Kamai